ka jingrem jong ngi khlem poi pyrkhat, hooid, ha kaba nyngkong nga sngew kyndit. Te hynrei ynda la wad pat ïa ka jingshisha, la lap ba pleng hapoh Mawryngkneng constituency, ka jingjop jong ka VPP, kaba nyngkong hi ka daw ka dei ka jingïarap jong ka TMC. Ka jingïarap jong ka TMC ban phah lut baroh ïa ki briew jong ka party jong ki bad ïa kiwei kiwei da kino kino ki lynti ban phah ban kyrshan noh ïa ka VPP. Kaba ar pat dei ka jingrwai, kumba nga ïohsngew ka na rum na neng, ki ong ba la shongshit palat ka jingrwai. Te kine ki artylli ki daw. Te haba ngi peit ha kiwei kiwei ki constituency ruh ka long kumta. Ka jingjop jong TMC dei na ka jingïarap jong VPP. Te hynrei ka VPP kam lah ban treikam shapoh Garo Hills, sha Garo Hills ka don beit tang ka TMC bad ka NPP. Te lada peit ïa kine kiei kiei baroh khoit ki jingjia, ki pynsakhi ba pleng ka VPP kam dei ka party kaba napoh Ri Khasi. Bad u Prah ym dei u Prah Khasi, lah ban ong dei u Prah West Bengal. Te kane kaba ngi la lap hadien ba ngi la bishar bha ïa kine ki jinglong jingman haba ïadei bad ka election kaba dang shu dep. Te kata kaba nga lah ban kynthoh haba ïadei bad kane ka jinglong VPP West Bengal, jinglong VPP, ka durbula lehse lah ban ong, jong ka TMC hapoh Ri Khasi ka dei ka VPP. Te